Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini hilong ki khubor bam takasngi. Ipat ba jonggash nong Mawthapdah Southwest Khasil District ha gajing yalam jong uskrat reach nong Mawthapdah ba sparlin rolling do mentakasngi jong kan ruterik leber arhajar arpulai kilahir ban khang tala ya artli ki school ka Presbyterian upper primary school bar ka government LP school bar kila pensangi shisendon ya gajing pelong ya kini ki school ki beran hakash nong Mawthapdah namar kajing bam shai jong kajing penyat ya kini ki school. Uskrat reach nong ba sparlin rolling do ulo ong baki pat ba jong kasnong hapo ka jingelam jong u ki kwa baki bor ba halor ken penshai pat ba halor kini ki artli ki school. Babalai la penjot ya ka ying school ka barim jong ka government LP school ka badang biang pura ba la shura no sha ka wei pat ka ying ka bom sham la i biang ban pelong school. Ka wei pat lo ong babalai ba ya ka ME school jong kasnong la pen kala sha ka Presbyterian upper primary school klam jing tip jong kasnong. Shu na kaliang jong uba spalin rolling do ulo ong balada ki bor bahalor kimla banwan penshai ya kini ki school ha kini kin nong shong shnong kin pen kala jaka the nyut no sendon ya kini ki ying school. Kadau buci khang no itu government LP namar ba lapan jot kia kene ka building ka ba ci ko machnong ci lay kitli ci kan ba kene ka dei ke building jong ka government LP batalor jong kang pen raya kene ka building jong kene government LP klam dang kan jong ci padba jong ka snong ke bat meni ciji bala penlong ya kina skul tau ka skul SSA building ya ka ba cina ka snong ci kan rei ba ka dei ka building jong ya te rei la ci penlong te ke naga ta ka dau ci kwa nan ta ban cho ya kong chai naga no ka dau bala pen prano ya kane ka building jong government ba thalor ga ne nong rim ci sakhang ta la ya ka te khnang bagi ta ki bor jong kasorkar kinwan itu kinwan pensenai badwan penpena ba nakano kadang ba ci padang senong cidangkan ya kane kade ke building jong ka government LP te ngatrai sin sekren iki bubon halor jong kita ki bor jong kasorkar ki bor jong kaan ki bor jong kabalang ibu lapan kelumari di padbat senong ne Bacin saya itu ikong cai kabubon, halor jong ci kinong chong bat jong kaan jong kasota.